Ka Kynhun kin riu Ngut ki MLA jong Jela Meghalaya. Ba kontup yu ba kemfa marbenyang MLA karam Rajirngam. Ba Himalaya sang pliang MLA ka Mausen Ram. Kong Amperin Lingdo MLA ka Laim Kra ba Adelbert Nongrum MLA ka Mokar ba SK Sun ba Mohendro Rapsang. Man haka Sauterik Uluber arjar arpau ki leher si Moli ban Aiman se mi ki paj ba jong Thain Langpih. Kata hadin bakalami ka huri hura na jingwan kanturpo jing kipulit asam ha Moli. Hakata ke jing Jurip nak liang kita ki MLA ki lapon longru ki jing lang berlengkot akasnong umali. Haringkat ke jing don langru ki pajba nong susnong ka Thain Langpih ki breu jong ka hima nom South Aimship usodar kasnong umali upa Pi Berlin Imyong ka conquest daling dok marslong ka baderu ka trai jaka ya ka ba ki pulit asam ki latmu bantai ka BOP ki bala airu ki jing pencai ka badai bet ka tagi jing jia. Hakata ke singi nak liang jong Kynhun kita ki MLA ki la shongru ki jing lang hapadang Deputy Commissioner ka West Castle District ba Tilingwa West P ka West Castle District ba BJ Lalu. UDSP headquarter ka West Castle ba SS Dekhar bat kwe. Nakaliang jung ba SK Sun MLA ka Mauplang. Haka jingkiran bat kilat patay khubor lapan pawi ka eke jing tumu jung ki kum ka Kynhun ban pelong eke jing Jurip. Ikut khubor bat hadian mau lokal MLA ula kerpat dem. Yang ki pra MLA mengindai menyelik ban yo snow ya ka jing ut ki jing nam jong ki kinong song snong jong ka Langpih bat ko umwali. Tekala pelong yang ni bangin klet ya kajingnya pair parti ke jongi bangin yelai na kabynta kajat benriu na mar ladang ngimle menta la syai ki pateng ki banwan kin soong yang ngile ayu akapor mangingi long MD kade kata ka bala pelong yang ni bangin dei banlek juga i daladi banya i ya kajing si siapa umwali ni dei banyoro baru menyekran nang tim menta kalong ya ka bor penyat distrik nadu DC ka bor penyat jong kini polis nadu SP nang ta SDPO kibla shim ya ka bor jongki ban persya ka juman tombor kini ki sarkar na po Assam bat ka bapun so tanak yangi kolong ba itu itrai jaka ikwis kilda lingdo marchulong iba ula terwa du nyulak Henry ila kentai itu tu kejing terwa jong ki bat imshim na sya ba ki board jong ni ka sarkar Assam kini ya kecika ke jong ni kata ka pasudan bat ni bat kumju ru ni para MLA ngi noong ba la kumnu na po ini district administration ki dei ban la kumnu ban ai ka kenja award iaitu try jaka equis kilda lingdo marchlong bat kumju ru ban itu ya ka jing trekam babha jong tu SDPO ba kharku halor ba ka chongsup chongsan po ka district ka ki supply kini of essential commodities ka longkumno nang pakaka po ki ATM po ki bank ka longkumno nang tapat ka chongsup chongsan ka longkumno te katanya kren mane ba isi pusal dik surok ru baki nong song chnong jong ko umwali ki kwa kalong nang tin na po Langpih siapo ka Krishay kata kita kwa tenge ki ong lada u Assam ula mansnay ka surok hapo katu ki area ki bangi ong status quo ka bangi la don ka agreement na do ki por ka ba manswa ka balaipat ngingim la mansnay ka ni surok ka ba pensuk ya unong chong chnong jong ka Thain na do na Langpih hado Krishay tingin la ong mentai district ya EDC ro banbu ya kani ka proposal kamtam e lokal MLA ni udon tikilai krenma bat lokal MLA ti unsimkia ya kani maka jungwan jungi kalong ban irap lem yu lokal MLA bodon akani ka kep kum kani ka jingja ka basusi namar ka jungwan jungi ni omri ba nga dei na ngamri congress i Edelbert imdei congress henry hakani ka bentai ni perkhat bangin klet no ya ka hangnu ngidan henry kum uta unong mi khmat bade yupaj ba ngidei ban lek haba ki paj ba ki ut kum ni ka outpost ka balong menta ka badon menta hapo Langpih ka jangai tang ko malai kilometer no umoli tekat kum ki norms kan subun kan bu ke jing sarkar ban ai sakawe pat ka outpost hapo umoli nomor ba ka don tang lai kilometer te jing ekren menta hang te ki ong umlilei kila ban takil nang te no po Langpih ya ke borok ke baji hapo umoli lada ka police outpost kan ne hi hapo Langpih Kawai ka bangi appreciate kalong ba kajing teli jong ka to kasnong kalayada but kajing penrap lem
jong DC buru SP kalayalam ya kata kajing ya dasha ka baskem. But ngiyu I bahagi por menchua ka judon bet ka kendram ha ka bangi do lu yiki mensimreu. Ti mana kan ni ngi yu I ba ya kata lala ban abot. Yes. Lala ban pensange. Ti ngidon kam ban itu ba ngidon kam ban propose siya ka sarkar ba USDPO jong katay ka outpost Langpih don kam ban recognize ya kani ka act of bravery jong Yes. but don kam ban institute ka kancha citation kanang ba ladangi ay ya kani ka citation lani ya kani ka encouragement ya ki officials ki jongi badon hakum kini ki adverse positions kan bahasibun kabar pat kalong bang ngi UI haka office jung DC bakadon koi ka map jong ka south jong ka west Hills te ngila ya kren bad I DC ban ong katay kadi ka map kumba kalong ne kadi ka map ka ba include ya ka disputed area I DC ong kat kum ka district hi ki penya ya ka kam ka jam kat kum ka map dispute undisputed does not arise. Te kata ko way kan kapang UI ba uni u officer u yang scam halo kata Nongrim. Kung ba suban rap ya ka ba I ba eskitso nila ong I MLA jungi ni UI ba I DC ila deputa angi balada nang klumar hapo headquarters ka badai ka state capital jungi Haslong ka jingpynbna kerke ya ka reserve na kam ta pisa ban pynbna siya ki banks kalong ka badon kam hakman but ipan pauru syengi ba nakaliang jong district administration kila pa ka report siya po headquarters siya ti ban pentip iki he sarkar hapo capital city bapor bakawan ka asam ka wan lam lang pat ki paramilitary forces kum ka CRPF ki wan lam lang ru ya kita ki Gorkha regiment ka ba chief minister jungi uong ba kamlong kumta ti haba ka report kum mangiyo nakatay ka sinong rangkat bat na district administrations kalong kumjo ngidon kam ya ka sarkar bakan pa ya ka high power committee kabaday ban resolve ya ki dispute agendas hapdeng ki akli gijala bakin syong immediately but pan explanation na asam ban naay kiyo ya ka authority ban wan lam ya ki paramilitary forces ban attack ya ka village ka belong very peaceful. Yes. Ka kila herman sim kila yo shop but kum ka jing yo snow jungi no SDPO rin kan bala benrap lang da USP but UDC kalong ba kitmu ben hado lais ni kanti ban capture ya ketik ceka but ban thau mar ya kata ka BPO jungki ka village ka post ka outpost jong ki pulit hang thi ti pi kani kede ke ba indicate ya kata ka carelessness ka bangi ni hap ban take control ni hap ban pet ba kum kani ka carelessness kanong don shudon bak babro armut ki officials ki badon hang ni ki long admin nrei te imat ngila dei bandu Ya katuro. ya kate ka village